blaya pi baro ki paralok ki parajor bat ki khot balang ki bepet yang ni ka program Sabbath School ke jongi lingba kan hi ka Hope Channel bang kermen ba ki bangin peliu jing mut ha ni ka singi kan long ka ba ai jing mento ya pi we but menta ngi la poi sha ka quarter ka batmai but ka thmei but ka team jong kan ni ka quarter ka day ka jingele ka bakraw shwa bangin poi sha ka jing peliu jing mut yang ni ka lendong ka bangin ya pule menta singi ngakwa ban pini thu epi yaki nong ni shim benta bat ngi ha ni singi sha ka liang ka monjonga iba banshan sha ka liang ka monjing ba banshan ikong desi sha ka liang ka monjing kong desi iba cherup tinga sngo komen bakini ki nong ni shim benta ki don lang bat nga ha ni singi bat shwa bangin ya sedang ban ya tainia ketin ke jong blay ngakwa ba ngin pendem ya laki kli ka jing duai bangan kerpat ya iba curup bin sngo ba ban duai sedang shwa bangin sedang toine duai kok pa ching ba bneng ha kan ka kalimat sa hisin ngai ngu ya ka teng badan buram jong mi kham tam kan rat bangin ayo kan ka lat ban ya phliu ching mut ikan tin ke jong mi ban sam ya kan ka tin ba kong san jong mi shaki badan kam ya kiti badan kam ya ka jing shai ka jong mi kan rat don lem rekat bat ngi kat bangin ngi tai nia na ka benta ka jing ba bat ka jing long bakan jaman sim ka jong ni kat khu ngi we pe we ha ka teng Jesu Kristus ngi dem ngi pa ni kini baro amen amen ku blay ba cherup ngakwa ban ai ben shai ngani ka lendong ka bangi ngin pule ha ngani ka singi ka lendong ka balai ka bakran chapang ka jing shai ka tin shan ha ka jing dum te ka the hot spell in that ngila ben shem ha ki how yones ka lendong ka bakhat ar ka the hot ka balai pusan ka ongkum ni anda kumta u jisu ulaya tho haki shibet arbit kata ka jing shai kan dong nong lem bat pi to yai kat ba pi adon kata ka jing shai ba ka badum kan yo lap ya pi namar uta ubayat ha ka badum tip ken shei unlet kani kalong shisha ka ba don kam yangi lem nadangim don ka jing shai ha ka met ka badum ngim la ban i ka lenti ka jongi ngi phai yeng ne la dangi let jing thet ne kumta ti ka jing shai kalong ka badon kam ti phila ban i ha kani kitab jing pen pau kari ka kitab ka bakhat do jong ka Bible but hangni la batai shapang uksoit ubadeu tau yak jakor but ubsentiment phila ban so thu na do ka por larangan yat khindiat shwa na do ka Genesis la pen itu ingi shapang uni ubsen usitan wan ha ka do jong ubsen ti hangni uni yak jakor ukwa shisha ban penjat yano yaki briu jong ublay namar belay yo ala chu ban kta yaki angel ha beneng ya ula shop no sang ni ka prathai ti ka kam ka jong hangni ka ban ha ni ka prathai ka ban pendon kam yaki briu ki jong ublay khnang bang yo ban lin shop yaki but haki snem ki blalet labon ki para benget jengi ki la sha pinchi tomben la bread yaki haki sing la thang im yaki ru hinda pe ha ka history ha khamtam ha ka history jong ki rom ha ka por ka jing san sha jong ki roman but balai namar biki kentaj ban mani yo balai bam shisha but namar ka jing kentaj ka jong ki hab ban yat ling ba yaki jing ki jing janjar ha ki tu ki por but kata ka jing ya jing ka jing jinja jongki ya ka gospel lanang yai priang ka klem sange ka jing priang jong gospel but ka balang ka jong ublay ka lanang roy but pini bakat ba ka balang ka jong ublay ka nang roy ka jing lam ler ba ka jing baklaru kaya yat lang marsenda namar balay kata ka kam ka jong sultan ban pendo no ya ka ktiin ka jong ublay hindai ublay ailat kong hani baga jing pen hier dor ne ka jing pen dem ha ka balang kalas dang men pen ya dei bat pen tre kam lem
ya ga destur ban mane blai tau pi u sultan u persang kat la kat yai ta ka bor ka jong u ban pentronyo ya ga ketien ka jong u blai hendrai u blai ailat nama u blai ulong bakrau hendrai war hapdeng ki jing ki bakrau jong ka jing im u blai udang yai long rengkat bat ki beriu ki jong u ai lat ya ki bakin sha pen len shop ha u sultan kat bangin nang ya syakmat ngila bini ya ka jing pendem ka but sianti jong sultan ngite bo sultan long bo betuk bah bat ubabon ki kum ga ketin pareng ki ong kita ki teknik kita ki rukam ben pen do jing ker pen ngi ben pen rong ngi se jing jing pen shoi ki jong u ta pila bini ni bo jisu shisha ulong u ten rai jong ka jing shisha om sultan u jisu u blai u kam start tam halor u sultan u blai u ba etam wat ladangi le ye ki ngi yat lengkar ngi le baman ri blai dang e ngi utip lut hendrai mar khong pong u sultan ulong we unong lam ler u kpa jong ka jing lam ler u trei kam haki dustur ki bangim la ban sutu kumno ban wan ra ka jing lam ler ben pinto briano ya kata ka jing shisha ka ba blai ulabo kamti hangi ki brio but kam tam fi kan mau hak per iden kumno bo pen shoy ya ka im lingba ka durjong u besen ti plau ni into bo sedang met pinto bria ya ka tu ka jing kren ka jong blai ya ka im ba yu adam wat lum bam yu tu so jong jing im te labon spas nem ba usitam la pendun kam ki rukam tre kam ki jong u uwan ra ka jing pen artetin hangi ka jing do jing kermen ban kenang ban bengin long persya ya ublay hendai ublay ka bible ka yai pen kesan ya ka jing hikai ka jong u la si saban le kumno la da u persang kumni kumtai la te usitan utip ha sepang ka bible kiri bentip ya kata namar kan mau haga jing tenjo usuitan yu jisu haga reklau haden ba jisu la sha pen baptis ka tu ka sau posngi ka jing sha jing it jong jisu usuitan le amno utuat na krin jo blai uwan ra ai tu ki jing kran ki jong u hendai u jisu u kon jo blai utip ba une u reu baman u kwa ban knyat ya u hendai shim la ai lat na mar blai ku pau ba bening u ai kata ka bor ha u jisu bu la ban thom ya kita kijing pensoi ki jong u tidak ki spas nem ya ka tien jo blai lap sam si ki pat ba don bala ban khang kila sedang ban le kumni kum tai hendai u blai ai lat kanang nang ya bat kat ba ki dang khang u blai da ki wikilat kat ba ki dang khang ki wikilat u blai sa ka we jing khang di filap ni i kumno ba ka bor blai ka yai tuit haki kun ki jong u kamtam kita ki babat ya kitien ku jublai te bengin nya chaprang ngin poi ka singi ka baar ki suri baru nar pitep ki suri baro ngi tip ki suri akan mau sisa ya ka jing keren ki jong jisu chapang ki suri ki bakup sne lang brot kature ya farsi ke bo jisu keren ba ansadan bon ki brio ki bandrung haga balang kejongi ki ban wan ra ya ka jing jing shitam ban ngotho ek tin juble kin wan ra ya ki jing hikai babakla jing pentami ka jing pentami ka jing hikai ban kala na kani sakatai ban pen boing ya ka jing artetin ya ka krin ma juble tinga kwa i ba bansan ban ngobha ban pen shai shu ya kani balai ya gani ka singi la ai ya gani ka ta kuplay shubun te hakane ka singi ka ba ar ngine kran chpang ki suri ki ba runal te halor kane glenong bangin kran kwa ban pasada pi ki jingkli ba ini pe ja kane glenong ka balong ki kita ki suri bat ke ka jing trekam jongki kita ki suri bat ke ka jing trekam ka jongi tingnya pe ja kane glenong yu ba kine ki suri ka theo ki breu kumbai karol ila pensai hangi ba kide ki breu ba wan ra kata ka jing klumar ne subun ki jing jenjar
ha ka balang Kristen te kini ki suri ka theu ya ki breu ni i hane ke kam ki apostol ko long ka ar pheu ko ba khatniau hangne ba upol u hikaya ki ha Hamiltos ulah khot ya baru kita men basan ki rangba bonu ai ke hikaya ki shop un lejno na kane ga jaka ai ke hikaya da kata ka donut ke pasion hadu kata bau ai ke hikaya ki ba hakakan sadon ka por na ma u la lejno bakin sami ki ki suri ki ban rung hapok ka balang ki ban ai ke hikaya bakla bat kumta ter te kane ke de jing ai jingmut ke ba khia ba upol u ai ki teman basan ki por ban pej nuksa ya ke ek ba upol ulale barban yalam me gospel ga jong ublei kum kirang ba bar kita men basante dan ngia pet pat ya kini ki jing trekam jong ki suri kum ki thrai kita ki jing trekam ki jong kita ki suri ti ki jing trekam jong suri dan pet na gai artus Tesaloni kalau nong ka ba ar ka khot ka ba hinyau hadu ka khat ar ti ka khot ka ba hinyau ka kran chpang ka jing bom nyau hukum tingmi kini ki suri ki dei na padang kita ki wei ki jing bom nyau hukum kabar ka jing bom pediang ya ka jisisha ka jing bom pediang ka jisisha ka theu ya ka jing bom pediang ya ka tin ka jong ublei kinyasim ya ka jisisha kinyasim no jisisha ber kinyabu ya ka jing bakla pat ka we pat ka long ba ki persya ya ka hukum ka baar ka jong ublei ki le persya no hukum ka baar ka jong bakran sepang wono mane kinu ublei lan utrai wono thau blei thau ilade te kini ki jing terkam jong kita ki suri ladal se dangam pensai benya aru try buna pada jonging ya tip ba kum kino try kita ki kenhun ki badai kum kita ki suri ba persya kini ki ya ka hukum ka jong ublei phi ba kino ki jing thau ka jong ubreu ada kam dei ka jing thau ka jong ublei kalong ka bakla phi hakine ki por ki ba mensua ki breu ki ale ban thau hi ya kano ka badai phi kwa ban ya sam phi habe dei bat ka sngi ublei ulabu ikasngi ka we kasngi bangin mane blei hendrai kasngi sonde kadai kasngi ba mane blei ya ublei sngi hagi por ki ba mensua te kane kasngi jong asi sonde ke jing mane blei kamde kasngi ki balabu jong ublei kadai kasngi ba ubri ubu te ka jing kli kalong ya phi anga ba hato ngin le kasngi ki ba ublei ubu ne ngin le kasngi ki ba ubri ubu namar le ste ngin apoy ha benang ngila ladang mane ke ba ngi bu hi kamut ni penlong ila de mangilong ki blai ni mla ban ong sha beneng le se ya u blai ban ha perthai ni mane ha kasi sunde te mentah beneng ru ngin kerpat u blai bangin mane ha kasi sunde kade yangi kum ki breu ki bopop kum yangi ki nong thau bangin but u blai om u blai bu un but yangi te kane kade ka jinga sam kane ka sngi bot ka weru ke ka jing terkam jungi habang yu i kini ki suri ki no yalam lam ler ber ki no hikai subun ki jing bakla ki boro tengi kum kristan ngi deban pej benya kat kum ka bible kum no bangin but ya ka jisisa bot ka dai ka kamram ka jungi ba ngimdei ban but kita ku suri bar ngimdei ban penlong ila de kum kita ki suri de ku bless subun tok blei subun ba bansan ya ka tu ka jing pensai ki jong phi hot nyu i ba ka tin ju blei ko ong ba kindon ki jat breu ki ba longkum ki suri ki barunar ki wan haki la ki jong ki jing long ki jong ki but pilapen batai sai sha pangkum no baya ka sngi mane jong blai ki pen kala te wat la ka taru bona ki ong em ka si sunday ki ka sngi mane blai hande ka tin ko jong blai kong em tingin ya chaprang bingin let sha ka sngi ka balai ka baong ya da la ya da kaktin ngakwa ban ong kinket ktien hang ni ya kani sngi ka bible ka long ga jing pen pau ka bajanai klem jing bakla ya ka mon ga jong ublei ngitip hai kata wala bon sien ki breu ki persang ban kela ki ktien ban batai hi dalade ndrei ya ka bible la persat men sem da u blei bat ka mentoy ya ka jing hikai ya ka jing sneng ya ka jing pen bet ya ka jing pen melen ka ba ha ka hok ktin ju blek ong kata ndrei usiktan u isi ya ktin ga jong blei bat ulale lut ya ki ba ulala ling ba ki spa asnem ki bala let ban pinjat thiau ya ka bor jong ka da ka ba pen kala kum ni brang u blei plam ong ta kum ta ha jing si sa ong kum ni ban pen kulmari ke jing mujur perkat jing hibriu tinga kwa i kong desi ben pen shai ya katu ya kani la yada da ka ktien kamot ayu
Kulai sibun mem. Ta layada da kaktin kamun kumbala oi mem kaktin kade ka Bible ka ba manga ma phi ngia puli man lakas ngi. Tengis ngau thu ba la yada da kaktin la ne ka Bible ka don kata ka bor mo banyada yang ya phi nang ka bor ayu ba ka don. Ka bor ba ka Bible ka don kade ka bor ba ngi la ngi plut por khnang ngi la ban yele persya igi bor gi jong boman kata kade ka bor ka ba ka Bible ka don. Om tam kata ne dangi puli bnia ka Bible ka don sibun ki bor ki ba uble ula ai hanga happy bangin yo ya kata ka bor ladangi ngi pul khnang kata ka bor ban puli yak tin ka jongu te ladangi puli ha uyonis krono ka bakhat niau ka bakhat san bat hadu khat niau bat ki kam ki apostol arpeu hadu lai pu ar kine hagine ki lenong ba ki khot ngi la ban sngau thu ba kumno upol ba jisu uhikai ya ki hikai ya ki bru ki jongki bakin light na gita ki bor ne ki jing ki jong baman te ha uyonis kalong ka bakhat niau ka bakhat san hadu khat niau kalong ba ujisu udwai na kamta ki senran ki jong shwa ba ya an san harpna ula dwai na kamta ki senran ki jong khnang ba ki la banyale persya ya kita ki jing tenju ki jing mishoy ki ba usoitan unsa tenju ya ki on dau jisu ula eno ya ki hangde u jisu udwai ba uang topen kentang ya ki da ka jing shisha ka tinjong me kalong ka jing shisha but how kikam ki apostol kalong ka ba arpeu ker ka balai pu arhang ne upol ru u hikai lene ai kata kijing sneng ya ki temen basan ha militos ang ba te menta nga ai tino e phi ha uble but ha kaktin kajing ai jong ubala ban yaite ya phi but ban ai happy ya kabenta halor ki tabaro ki ba lapen khut te hang ning isngo thu ba kaktin ka jong ble ka don kata ka por ban yada ya ki prim ki jong ble kumba ime mala ong ba kaktin ka jong ble kalong ka bala persat sim da uble bar ka ba pen toy ya ka jing hikai ka jing sneng ya ka jing pembej bar ka jing penblin ha ka ba ka hok te kane kamut ba ya kaktin ka jong ble na du genesis ha du jing pen pau om de ba tho da obriu la ne om de la tho la ki nong tho ki ba pau nam jong ka perthei penban kade kaktin kabala persat mensim da oble bat kumba kamem ru kala di batai ko ong ba usoitan u wat kibut ki kilat kumno ban pen penjat pen pramo ya ban pendu bor ya kata kaktin ka jong ble knang bagi bru ki jong ble kin eno ya ka bat bagin wan sha u soitan u isi ya kaktin ka jong ble ka kolon nong jing ka ong kumne u soitan u isi ya kaktin ka jong ble bat da si bun spa snem ulawat kata kalat klenti ban penjat mo ya kaktin ka jong ble lane ban penjoy ka kaktin ka jong ble te ban penjoy ya ki bru bagin nom ngap bagin nom pulut par kaktin ka jong ble te ka jing sneng yang ngaya phi kolong ba to ngin pulut por khnang ban pule katin ka jong ble khnang ba ngin like na kita ki jing shwa ki jong paman namar ba kum ka kolong jing ong ba lem kum ta ka jing khang ka pliwang na ka benta ka jing rung ki jing syukur la dangi ngi pulut por bar ka parthe kamut bangi ailat ya soitan ba on rung ha ka don ka jongi la ngi ailat ya kata ka jing syukur ki jong baman bakin rung bakin sensyar ki don ki jongi te ban lai na kata tungin kulut por par tin ka jong ble namar ka tin ka jong ble kalong ka jisisha bat kalong ka hok bat kunjuru ngi ka lenong ka ong ne ngi dei ban yale persya ya kano lane ya baro ki jing persyang ban penhiar ya ka bor bat ka jinglong bala persat sim jongka wat na ka banta ki to ki ba kam yala dia ba ki don ka jing it bakrau ya ka bible ki bawanra gijing artatin syapang jongka ha karukom bari ne bapau gibreng bam akam tam hagi ne gipor momta don gibreu ki ba ong baka bible ka de bala tho da ki nong tho bapau nam jongka perthela ne da ki nong aplang brod da ki kade ka bible kade ka jing tho jong kis im lane ki nong tong lo kha ki mulung tho jing roi bat ki wepat ki bayasam ndre to ngintip ba ka bible ka de bala tho bala persat sim da kitin ka jong ble bat ka bible hi la dangi pule na du bas dah du bakut kaya thu ya kijing pa ka jong ble yangi bat la klem la dangi pulut por ya ka bible kumno ngi se phang ka jing pa bat kumno nginom tip chapang ka jing im ka jong jisu bale uwan chak par the ban yak ta ki jongi te
ngi dei ka kamram ke jongi ki kum ki khun ki jong ble ngi dei ban pol khnang ba ka bible khnang ba ngin la ban yale persya kum ba ka sabas ko jongi ko ba la ya da tin te kamram ke jonga jong pi ka dei bangin pulut pot ba ka tin khnang ba ngin lai na kita ki jipin choi Kublai shibon kong desi nam ta tu jing pensai jong pi yakni ka mat bat ngakwa ban ong ba bon sien ha ka jinglong breu ko jongi hoot ni shong ong im ha ka prathai ba ki bon ki riu start ki batai gumni ki batai kumtai na pi pet yak tin ru blai krin ru blai ka long ka ba ngila mas kong thu kam don kita kitin jing bangi larangi puli larangi penlait jing mut bangi pusan yak tin ka jong blai tingin late menta ngin beteng sya ka singi ka basaw ka baong sya pang ka jing start perkat breu sya bar ka jing tho kalau ka beteng na ka tu kaliang ka ba ikong desi iong sya pang ka jing tho ya ka bible day de ki breu ki ba la persat men sim da ublai ban tho ya tin ka jong u men sim ba khoi utrei ha ki jing mut ki jong ni u khot ngau bhayangi bangin wat benya ya ka jing mayan jong ka beneng ba ka khandau ngim la ban sngo tho la da ngim ai lat ya umen sim jo ublei ba unrung hapo jongi bengi la ban sngo tho e krin jo ublei tela dehi ki la ka jing long breu kan long ka ba ndai la umen sim jong ublei udon bat ni kata ka jing start un ai hangi bengi la ban sngo tho e krin jong u wat la ka taru ka bor start jong ka jing perkhat breu tang ma ka hi kamla ban wan ban shem ya ka jing shisha sya pang ublei na ka jing tho ka dei ka jing pen pau ka jong ublei hi dei ka jing persat men sim jong ublei ka jing pen pau jong ublei ya ka tin ka jong u hangi ki breu ki jong u bat kat bangin beteng ni la ban i hang ni ba umen sim u jong ublei u yai trei shitom bat ni bangi la ban sngo tho ya ka tin ka jong u la rangi la ban sngo tho ya ka tin ka jong ni la ban ya sam lem bat kita ki bam la ban sngo tho kata ga jing trei jong men sim tingi dei ban sngo tho ba kata ga jing khot ga jong ublei yangi ban sam ya khubor ka jong u she ki wei pat ka ri ga lat ka kabu ka ba kerpang ublei ula bo hangi wei pi wei te kat kum ka mat ba ka ong ka jing start perkhat breu shabar ga jing tho teng teng ni perkhat ha ga jing start breu jongi sapang ka tin ka jong ublei la rangim ai lat yo men sim jong ublei ba un shang bat ni ba un ai ka ta ka jing sngo tho bangin ya sam ek tin jong ublei nginum la ma ka jing start breu jongi kam la ban kot ya ka jing start ka jong ublei ya ka tin ka jong u bat ublei u yarap ya kita ki breu ki ba pan ga jing yarap no men sim kram ba ga jing lam ler ba ga jing thok kam la ban thom bor ni bat ru ha ga ju ka por ublei u ya ya sat na menta ga jongi ban ai hangi kata ka bor bengi la ban ya sat ya tin ko ublei bat ki wei pat ki bam la ban sngo thu teng teng ki breu ki wan ra ki ni ai jong ki bam don nong rim hang no ban pin syukor ringi ki ba tip ya tin ko ublei ya kamram ga jongi ga dei bangin ai lat yu men sim jo ublei un shong sa bat ni khnang bengi la ban sngo thu ya tin ko jong u bat khnang bengi la ban ya sam ya kata ga jing sngo thu ko jongi ki wei pat tingin ya let sya ka singi ka basan ka bakran sya pang ka thma jong ka jingmut ka jing perkhat ke ka ta thma jong ka jingmut ka perkhat tinga sngo komen bai ba che ru idon bat ni bang ko ai i ba in pin shai kam jiliu shu ya kani ka jingmut ka thma jong ka jingmut jing perkhat Kublai shibon kang Carol bat yagi para panelis baro ka thma ka jingmut jing perkhat ha ka singi de balang nadu mendang long he ka perthai nadu bala thau ya ka perthai hadien ka jing hap no jong ka im baru adam sya ka pop ka jing ya le ka bakrau kam dei ka jing ya le markanti i wei para brio lene ka wei kari ya ka wei pat kari ka wei ka hima ya ka wei pat ka hima ndrai ka jing ya le ka bakrau tam ka dei ka jing ya le ha ka jingmut jing perkhat jongi But yakani ka thma sham las dang yaka hang ni ha perthai. Las dang yaka ha habne. Ha ka por ba Lucifer kum ni baro hingi tip ba Lucifer u ya le yaka ta thma habneng
bat ula rem bat ula syak penhian ok ni pertai ha wat ha Lucifer ru dai ka thma yale dagi tiar ya pom no dagi white lam dagi sulai ndrai ka thma ha gi jingmut che khat jong ka e kata ka thma ka e kata ka jing sniu ko wanra ha jingmut che khat jong ka banongkong e ka dai ka jing sngaw sarong yala di bat ka baar ka jing bisni tikene ki dai ki mat ki ba pentut ya ki jingmut jang perkhat am tang yo soitan ndrai ya ngi ru menta ka jing long briu jong ni bat ha ka jing sngaw sarong ka jing sngaw bisni Lucifer ulai le percaya ublai bat ka jing keli menta ka wan ga nyangi kumni ha to kini ki ki jing sniu ki wan lang ba ki kti len ki jat jongi leng me la ki wan na ka liang jong ka jing pen i jongi ka bor met ka jongi em kini kim dei na kata ndai kini ki jing sniu ki dei ki mi bat ki wan na ka jing mut jing perkhat jongi te hakani ka lenong menta hakani ka topik menta gila ngin ya pai sya ka City jong gu Korin ka ar jong ginong Korin ka lenong ba saw ka khot ba lai bat ban riu bat ngin ya jubab ikini jingkli ki bala tho hang ni na suka ban puli ikini jingkli ki banongkong kumba ka ni ka lenong kala ayangi ka ni ka por ka jingkli ki banongkong ka long ya ki jingmut jing perkhat jong no ba ublei ka ni ka arta kamut ka perthai tengtengim sngau thu ya ka ni ka ublei ki arta bat ublei ka arta ni dai ban sngau thu ya ka ni ublei ki arta ki mut ya ublei uba thau ya ka beneng ba ya khendeu mlei ublei ka arta ka kedeu ya soitan bon sansyari ka ni ka perthai te ngin jubab shwai ka ni ka jingkli banangkong ka jing perkhat jong no ba ublei ka ni ka arta ulapan matla to giram south li kini jingkli ha ne kon ngin jubab shwai ka ni ka we ka jingkli nangkong e ngakwa ba ngin ya pai uni ublei jong ki arta ni ublei jong ka perthai ku mangala ong pi uni udai soitan ka jing jubab ya ka ni ka jingkli ka long ba nadu ba ka imbar wa dam ki hap no ha ka jing pensyo jong soitan la sansyar no ya ka perthai barok ka we daga pop bat utrai jong ka pop udai Lucifer bar soitan bat usoitan hiru ukam yaladi msyam tang ba ka Bible kong usoitan hi ukam yaladi ba ulong ublei bat unong sensyar bat utrai jong ka perthai baro ngila ban pen shisha ya kane da ka pe na ke gospel jong Matthews pai bat nga sya ka gospel jong Matthews kala nong ka basaw ka khot pra bat khandai hang ni kane ka dei ha ka jing pensyo jong ka jing pensyo ka balai jong soitan yo Jisu ha ka jing sya jing jong usoitan ti ulaya lampat ya sya ulum bajrong bar ulah pen i ya ki hima ka perthai baro ka we sangba ban pe ha ya kani bat baro ka we bat ya ki buram jong kiru nakala akwa ba pinusia ya kani kendiat ulaya lam yu ha ulum bajrong balai usoitan u ya lam ya Jisu ha ulum bajrong namar kimla wala u ya lam ha ulum mau avras u bajrong taman ta perthai ru kimla ban yo i setelak jong ka perthai umla ban yo i ya ki hima jong ka perthai baro ka we ndrai ya lam yu bat tongin pe shua uang ya ki hima baro ka ki hima ba don ha ka por jong Jisu ka hima pas syar perthai ka to ka por ka de ki hima rom okay ka rom ka long ka kum ka super power menta ha ni ki por menta bat ki don ru ki hima ki we ki hima kum ka hima Greeks ka Egypt ki Persia bat ka India ru hak tu ke por keladon ki China baro kini hima keladon lun hak tu bar usoitan uang ubat tai ya ke buram jong kini hima baro balai usoitan ubat tai ya kini hima baro namar umla ban yoi kim la ban yoi kita hima ndrai usoitan ula tiplot ya kini hima namar kide gi hapo ka jing sensyar jong baro to hang tu yong ba ndai usoitan uya le ban penthami ya ke jingmut jing perkhat jong Jisu ha ka to ka khlimat ba un ngop ha gi jing pensyo jong pi ha ka ba khandai bin siau tung to bat ula ong ha u kita ki ei baro shum ong kini
Kaya per hang ni kita bat gini. Kita ki banga bataya mikin. Namar uong nga ula bataya bat ulaya tu ya ko buram jongki. Ha ko por tarai ka kam simpor ya soitan ban bataya ujisu. Ladam bed ka India ka long ka jaka ka baruspa. Ka China ka jaka ka bahe. Ha Egypt don ki piramid. Ha po jongki don ki maulunai ki bakordor. Kini ki jing batai soitan wan ra ki jingmut jing perkhat jong Jisu ban pen thami yu ban ayu ba un ngop hai jing pen shoi jong. To nginya chua nginya jang to hang ba to bat ya ngan sa ai hami uang ta kita ki baro. Ngan sa ai hami la dem man dem bat mane dem yanga. Pi hang ni ba soitan ukam ba gani perthai kedong jong. Kini ki baro hang ni perthai ki ki jonga la dem men mane dem yanga menta ngan ai ki shami. Te usoitan upen thami ya Jisu. Da ka jing batai jong uya kini ki hima jong ka perthai baro ka we. Ka ju hi ka jing pen shoi menta usoitan ru upen thami ki jing jing perkhat jongi. Ka jing kwa brai ka jongi. Ngan ai yami ka ni. Ngan ai yami ka tai. Singam hamani ka ta ki jing pen shoi jong usoitan. To ka baar pat ka jing kali yanu uni ublai ka ne ka arta ulapan malla. Ka juba mi yo na ka tu he ka dekhot ka basau ulapan mat la ru ya ki jingmut jong kita ki bamngai ka syai kedar bang tu ya ki bamngai ke pun mala ya kita ki bangai bat ha ka dekhot ka balai ki ong ha kita ki bajot knang ba ka jing syai ka gospel ka buramu Jisu Kris ubalong ka dur blai kanam teng syai ki open shoy open madla ya kitu ki bamngai ya Jisu. To ka balai ka jingkeli. Kumno kita ki khmat jongki ki matla. Pe khani la ringi pe la da ha ka jing singau brio ki khmat. In ong bi o ki khmat jongki ki matla ki kimla ban yoi. Ndrai ha kani ka kamsam la ka deu ya kini ki artil ki khmat jongi ki ba ya rap ini bengin yaj ban yeng ban le ya kam ka jam. Ndrai ka khmat ka deu hang ni ya ka jing sadum ki jing mut jing perkhat jongi. Ka jing sadum ki jing mut jing perkhat jongi ki ba ki bam ngai. Ya kita ki bam ngai namar ba kim shim la kloi ban pediang ya ka jing syai ka gospel ka ba ublei ai haki lengba ka borong Jisu Kris. Ka ba sapat ka ba khadu kumno ya ki khmat la pli. Kumbal ong menne baro ki khmat lapen mat la bat lapen telup ya ki da ka jing dum jong ka pop. Baro ki khmat jungi la khai ngi ha ka jing mat la. Ka im baru Adam kila ngop ha ka jing pensyo jong soitan bat yangi baro la pun la kha yangi ha ka ni ka ju ka jing dum jong ka pop. Ka hima jong soitan ka long ka hima jong ka jing dum. Hnrai ban jubai be ka to jing kali ha ka khot ka ban nyau hnrai da ka jing i ba ka jong blai ka khot ban nyau ka ong kumno ula hukum ya ka jing syai ban syai no ha ka badum. Oi tau jing syai Jisu Kris ulah hukum ya Jisu ban wan sya kene perthai ban ai jing sya ya kene perthai ka badon ha pading ka jingdum ndai ka bas ngausi kalong lada people yang tongin saja polisi ben ulah pen syai ha ki do anut jong kita ki ba pediang ya kata ka jing syai ya kita ki pempediang ya ka to kendiat dengan ngin ya pai sya uyonis kalenong ka banongkong kumno ka Bible ka ong ya Jisu kum nong jing sya ha kalenong ka banongkong yonis ka khot ka basau hang ni wong ha ula don ka jingim mut ha Jisu don ka jingim bat kata ka jingim kalong ka jing syai jong brio bat kata ka jing syai ka syai ha ka badum mut hang ni hasla perthai Jisu wan sini hasla perthai bat usyai ha ka badum ndrai kata ka badum kam pediang ya ka kata kedai ka jing ngausi ya ka perthai baro ka we nambar haba ka jing syai ka wan sang ni hang ni hasla perthai ban ai jing syai yangi ndai ka perthai baro ka we kam pediang ya ka dan ndrai ni don bok ni kum ki balakha la pun yang ni hagi ying Kristan hagi jing long Kristan ni ngau komen sibun bangina yo ya kata jing syai bat ni pediang ya ka
Entah. Nak kata ngi kwa ruban sam segi perlok perjor ki baran kami kani jing syai mentah. Tang kata ya kani ka sengi ke ba tongen pai segi sengi ke ba segi sengi jing pengkre. Ngan syu puli tang kandiat malu malaya kani ka ha kani ka sengi. Ngakwa ban pai tang segi kani ka kentien ha umarkes ke lenong ke ba khatlai ke khot ke ba lai phunyo. Ha ka tu kentien ke ba khado ki ong tu syarai. Tu syarai. Namar uju umensim. Kecing pentamai nadu menalong ke partai. Hakapor bawan Yesus ni, hakapor ki apostol ter badhadu kini kesni uni uju umensim ubawan pentamai ke partai mentah. Bari kini kesni bakadoro kumju. Nakata kadau ujisu umaham wong tu syarai kan. Pi kebalayo pediang ya kecing syai. Yo pi hap hakata kecing dong. Kajing dum kan wan telup ya pi wat la da pi don hab deng kajing syairu. Ni dai man kan mang ba usoitan ulong uba kam start si hajar sya ban ya kajing sempang jongi ya ka Bible. Kumba phela kadau menne pi ong ba usoitan hi ula pule lendet ya kanika Kitab. tien jong boleh nado Genesis hadu jing penpau. Te ni dai ban husiat ha ula pentami ya ka pertai baro gawe. Leng bagi jing start jong ka pertai menta, leng bagi bor science kata lang ba ki board kini ki riu start ki nong tho ki ba per ka per kumno ki pen thami ya ki nu balai haga ban pen thami yangi te ladon si bon ki jing he kai bakla lang ba kini ki nong tho kot ki ba ki riu start ni syong te teng si bon yangi la pen thami ngi bat ha ka jing bam husia jingi ha ka jing bam tista jingi ban pule ya ki nu balai ni hap no syakan ke jing jot jong ke jing dum ti syua bangan pungkut ngan ong ngi menta ngi la yo ya ke jing syai ngi la pediang ya ke jing syai but hakan ni ke por ngi samru ya ke jing syai sikiwai ndrai ka ba ma e yang ngi kodong andangi mi na kan ni ke jaka pan ngakwa bukan sam ya ke sikiwai pat kipa ki ba yo sngew yang kidin andangi mi na kan ni ke jaka usoitan ula ap yang isyabar. Ujisu usngau kemen bangila ya sam ya kene jing syai siki waipat. Par usoitan anda ngimi nang ni isyabar uang ada yang ngarung asngau kemen bakila ya sam lang. Bisnga tu na. Usoitan ru kemen ya kene jing ya sam jungi. Par anda ngimi isyabar unong pila keren ba pila le ba pito basta sya. Ndan bala ban batai ya kene kata pikum ba pi. Par hakata usoitan hoi ukumen lang baru jisu handrai upen kle ngim sngel tu upen kle ka jing syai bar ka jing tang to hang tang apat ha ka jing sngel meng oh nga deu bastat ngala ban batai ya kane kawan ka jing dum hak jing im jing long jang jing mut jing perkhat jang hang ta kaya lami ngasi ka jing jot tingi dei ban husia bahaya kani kena kata ka dau jisu ang to syarai keblesu Kublai sibun ba cerup ketu kejing patai jeng pi ke sengi penkre ber ke sengi Thursday kala ai jing mot jeliu wingi bengila ben sngotho kumno bengin syara ye kejing im kejongi ban husiar ye uni unong bamman usutan bawan hak klipmat kejing im kejongi ba teng ladang ngim ai lat bo blai ba umsi mujong ublai un sin syaringi ngila ban hap ha kejing pensoi ke jong. Di shwa bangan penkut ngakwa ban bo gani ke jing kli ya pi ki nong pet ki paralok parajor bat ki dekot balang ki bepet ya gani ka Sabbath school program ke jongi. Kadi ke jing kli kadi kalong kum ni. Ki jing ya da ba kraw jongi persya ya gani ke jing hikai ba syukor syapang ka ktin ublai. Ngakwa ya pi iwe ba pin ya puson ya gani jing kli balada pi don ke jing jubab jong pi pila ben sngoba ben jubab harum jong ani ke program bat knang bangiru ngila ben sngoto ke gi jing jubab jong pi ya gani ke jing kli bat ngiru ngila ben yo ye ke jing jubab gi besai na pi bat kan pen yarap yang ngiru haga ba ladangi pelut por pen pule kitin jo blai ngila ben sngoto shu ling ba ke jing alam umensim jong blai de shwa bengin pen kut to ngin dem ki kli bengin ya penkut dari jing duai. Kuk pa jungi ubahabning ngai ngo shisai me atrai me mila ayangi gini kalat bengila benya kren benya tainia ya kidin ke jong me ha kani klip mat
Blesibon namata ki jing start bar jing champang bamela ai hangi we pi we ha ne klipmat batrai ngi kwa ban IT lut chame kamtam bengin penlut por ban puson ye krin ko jong me bat kamtam bengya sam ye kane kubor shaki we pat loring kat bat ngi ha ne sngi bar ki sngi ki ban wan bangin yai shakriya me daga mensem ka ba khoj bar ka mensem ka ba shirhem ban pen priang ye gospel ko jong me wat num no ngi try kum ki nong pop but wat num thau ki jing bakla ki jong ni to map ki pop ki jong ni na bangi pani ki ni baro ak teng jisu nong